Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Dr. Lichumo Timore, Interventional Cardiologist, MBBS, MD Medicine, GM Cardiology, is available for consultation from 1st March 2025 in Woodland, Shillong. Ukurtong shimet na maulay constituency uba say borlang lingdo nong lai ulapen pau bau I bet hakamon bastat jing pat ba nong shong shnong jong ka maulai yanu ban pha hakani kanti Shakasi Hills Autonomous District Council habakran hakila pathai khubor hadien palada ban thep yakavut haka arpoitrik rumpang aja pusan uba say bor ulaong bakarai ka shong bet haki pat ba banjien bat ban a yakarai yanu ban pha shaka yingder bar thawan jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Kacing kos kam de ngambil ban ong nomor pat ba maulai di pestan nomor silent board kum no la pesan hajar ka ba hakti pat ba ummi sikirali ummi sikijingang pat ba jang no kim command platform de ong bai anta te kade ka silent board ka ban pentingna yanu tong bagi mon pat ba te ngai le de ngam no pat kop kanono kom te ngabu ya de ka song bai hakti pat ba hi Yano yêu tao và job tiêu ta thì phải bài mình nhưng cái gì trong anh là đồ ajar apply để hai cái command platform hai public meeting bằng phần lệ nong bằng dan command platform để ngabu akhbat bài ba cái chính sakri để kabat mai orang kumban ong nadu pasdang nga hampan pau bài ba cái này cái kata polisi bằng rekam am tak nong maulai bat kilong bằng am kwa ban lik ni Nomor bang aku akan pentrikam dah bang apoi sakthong te kita yang pentrikam kiran likely kimat bang empat lah ban ai pen berapa ba nomor kani ngam kwa kiwi we can date kin yo nak idea jonga te katai ningkong ong pai ba ngan ai ban sim kacing sakri batma kir ban sutu ifta kacing mud bang akran nadu bastang kacing lang jonga ong ba haba ong thamai kirukom kita development ne kita ki warak skin kita ki de ki normal baik ki normal ki policy jong ki mo kita ki ideology jong abat atmai abang om atmai te kalong kabalong unique number unique bat habang ala ong ipai ba ladang api ai jing pejob jong tang hatian asli pin sei tang kita hapo stio plai kita ki bangan trekam bat ketika jingmen toy bakrau bahayu pai ba mulai bat upat dul umla madur kata te amdai tang mulai hindai jai pandiu prakoi te kade kwai ba ki ba kya ki sona ki long be long pa sela poi ki por lang ki por le school pai ba ki mar ki jing e apa ki le kin ki apa man la sistem sistema ya wan ngadi ga jingja khayang sam tamangan pentep bat ngong tang dal la poi hapo lai pai ba la penjob yang ada ulah penjob teng sa sepen mi te polisi tmai bang ong kita ki abang ong balik sakit jisiru kata di la ka jong ong ipi ngan wara la ka jong kata ka komtrikam hapo ki cicingan i tmai ya ka namar kumbang asim uni ndo sembol jong au di usap jong au di maulnai te giru kom jong a gidi bat tmai te ngong ipi umdai tak song maulai ke jai pari brokoi Amar nga ong ngajing ang no jonga di ningkong samla di bulum jong kecai pendiu lada ngi ngam la ban berkelai samla te pin i menta kajing sya ya kemau jong samla ki kena ik samla de drugs te kungang la de nong ilam teng jong seng tolba teng tep komno ki samla ki ya lenti pat ni la julap jai pa jai ki kena samla ki balong bangop hai jai pa jai ki jing komi jing di te den ra nga ong ba la dang apoi sakthong ningkong samla la rangi la ban pengkala ya samla ko ong haba ko ong gani khtien la da phikwa ban hiat thmai kanu ri penjat trai samla salia thma ba sanchar re takari te kadi kata aba kanu no pin I ka jing pdu kam jung samla ka ki ba ki samla kimla ban yang la ki jong ki jan bat ka wi samla ki ngop ha ki jing di bastiu pin I don kapor ki samla tang hapo sau san snem san posnem ki im ki tak samla roma ki im ha tang ti por balai
kim dan chicken man ni kalau wei pernah te hapo bang ngong ip pai bang al ai ka kan ke jingkran haman ki public meeting ngalai i ka ba ka ban wan u araja san minta bat araja san phong ka ka thong jong abu hapo ya target ya ka maulai bat ka bang target ya ka jai man ro jadi kini ki ngong ip policy ngamla ban pen ip pai ba tang hadu ba pin dalai lara pila ai ngata u ban long nomik mat hang ta nga sa pin wang kita ki pin sa ong ka jingkermen ka de hau ni korto te pai ba pai te ka song hapi yano pin jet yano pin kantan ong lai sien mau yau kan de mau lanai lai sien ayang mau la bat ngadi balai te mai mau lai kantanya pedang ka song menta arpui tare ka de hang de ti bakin pedang ne kan kantai ban kata arpui tare ka de ka result mau pai ba wai cha sangi ki kan de par khoi hoi kila tari ba kini kan de par khoi baron ni wot kila tari ba anoi pi dan bob tari la du thia du dam ngai ka dur khat ki kila thai ta te ngai na mar pa pi khot kinu nu jing lang klam ka pai petrol klam ka pai lamaru nam tikna ba kan ong ba kham trekam te nga te nadu pastang ga jing ya ngai kendu ki long me ki long pa ki temen ki jo ai jimut yang saibor wat sai pisa khan dia tu hapa pi ong ya khoj ya nadu telong mod ya nadu pastang hadu bakut ka jing le jong pi wat ai pisa namar ngaru ngani ti pi ble ngamla ban publicity ha yelde namar tang ban ai hapo kini ki advertisement ya le de ru ngamla ngani ti pi tang bangan ai ban le khasong ru amla public meeting ru amla ban le khasong phe la dang ala ban le song phe ngala ban organize nga ai by petrol by kinwan chakata karali jonga chaka jinglang jonga kala pher ngani tipi kala pher ngani tipi ngaru ngala don kata kawe ngani pi tang ba nganum kwa ru ko ja bi bat nga oi pi talenti bayanya kadong wajar ki wei kala ban long ka wei ki ya ka jong talenti hindai ngoi pi policy thma jonga ka de gani kini ki jing start jonga ka jing stang jonga nadu bastang hi ngong pi pin i ka whatsapp group ma khamsna pin i ban khot cha jing lang pa ba kirsan ngar na kham khon na markin nganum ngam kwa ba kin pin i ka jing phet ba ki kirsan nga kim kirsan tu kan de ngam kwa ko kata ba ka wei ru ngong pi ha po ki jing kran jonga ru ngong i pa ba ngasi ong wat ju kan tho ino no kan de nambar ngani ti te ha khe ta kom ngaya de kini lenti jonga ai tu pi te ngong ke bor pisah te kadon ke bor lada pila ban wan yalam brio pila ban yo bai petrol kiwan ni ngani tu kiwan ben ngani tu pi lada ai te dari kunga te bom ai te ngani tu tang itu gini nang kursan ke basisha te nga ai jing ngai buram miki namar ba nadu bas tanggal ti nadu arjar pulai kialin ti ban nga cisha ani nga ahap ai ngu iki nga ai kuble iki ban ngong pi don por ka pisa hoy ni i bak pisa kala kham duna ka jing pen kamanta menambah pun man ku menchua kan te ngarung i ba kan ni bam dan lar ka pisa ngasami chaman ngasanot ten ra la da ka di por pisa ngam not iban mi ado kan ni